Kamigalia Human Rights Commission MHRC galashim da sumuto percaya ke Shillong Civil Hospital alok jingkeno le bam sudnyo bat bam chim khya ki arnut ki samla puli ke bala syarat hapot nehu bat penkit chakate ki jaka ai jing sumar hapdeng jong ke jing bensau ko bejot kane ke jing shim mukodma jong ka MHRC ke de hadin bakalami ha kilat pathai khubor bagi nong trei jong ka Shillong Civil Hospital lakno bakim chim la ay ke jing sumar ka bakirke yekite ki arnut ki samla wat hadin bagila don hapdeng ki jing place nam penban la penthya palat shikinta hashwa ban penkit no yeki chapo Nazareth Hospital ka commission kala pha da gajing tho ne ka notice cha ka director jong ka health services MI jong ka sarkar jila ha ka ba kala patha yaka bagade ban pulong madro da gajing tokit ban pha ya ki kai phot ki jong ka cha ka commission halanishwa ka nyau tarik ukala lengkot arajar arfunrio